Ki samla jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement, kabri ka sengba jong ki samla jong ka Shillong Archdiocese, kila pentip akan sempelong biang ya ke Youth Convention ke baar pulai, kabalabu banlong ha Mawlasnai Parish akan nyo tarik hadu ispau tarik Kyllalyngkot arajar arpunyo. Haba ajing keren kila ptai bor hadin ke jingelang jong ki nongkit kam ke SACYM, balai don lang do Father Jimres Chelau badai Daisen Youth Director, Father Staibok Warjeri badai Assistant Youth Director, Samla Eden Brian Marbanyang badai President, Samla Basil Lingkoi badai Secretary, bad kiwai pat kinongket kam ke SACYM. Haba ajing keren hakan niksi nakaliang Father Jimres Chelau ulong. Ba hakini ka convention on pele jimut ba hakabai day ba kintin kiba upo plio. Ula keren ban I SACYM yaki kon samla. Ulong bagi samla kilong kita gilawai jangka balang bad don kam yaki ban jan show play. Ba lakerpat yaki samla jangka balang na ki parish repair ke Shillong Archdiocese bakin wan banyak snok tilang hakini ka convention kerpang na benta ki kon samla ke balang Catholic. Kubli bro ide na Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement samla jangka sengba jangka Archdiocese Shillong idon huni Father Jimres Chelau ibadai Archdiocese Youth Director jangka diocese Father Staibok Assistant Diocese Youth Director. But nakapos kapor ngai kubli ya kuria jo ki bishop ki baju don rong kanang bani ki kun samla nakapos kapor ki baju SACYM ki bai direction nak benta jungi EWP wela. But kum jo ni kapor idon ki samla ki bade nak central body. Iko aban pentip syaki samla jong baro kejalanan ba Archdiocese Shillong bangin sadon ya convention kaman salong Mawlasnai Parish haka hinyo pra fundaish potrik. Deha kani kasngi ka convention kani ka jingelong ba jo ki kun samla bahak ni kasngi sadon shibun ka jingemir jimut bani keren shibun habai dei bar ka jingbe jimbiang jo ka balang haka bai dei bar ki issues ka bakuno kun ki kun samla ban wan shakmat ban e nak benta ka balang idon ro hani ka por ki samla ki bani nak garu community haka ni ka por idon ni Father Staibok ban sa address ki garu community ki badon apo ni ka Archdiocese ka jongi te ni ladon shibun ki program ki bangila Pynkhreh nak liang ka jongi kabit ka biang nam ta ka convention ni la yamir jimut shibun ba habide ba ka parish Mawlasnai idon ni Father Jimres Chelau iban sa pensngo ni habide ba ka team bat kumjuru habide ki session ki activities ki bangila Pynkhreh in sakren ni Father Staibok bat kumjuru in sa pengkut pada ka retreat ka bangin sa long November haka arku artrik ka jingjok jong Chris ka I SACYM yangi kamtam igi samla bakim day ban shifting and ray bakin yang scam ha ka nong rim jong ka jinget wala pedeng ki jingile babun ha ka jingem jongki dan ta daw po plio ubakal sau khot igi samla baro jong ka perthai shitlo bat kerpang ro wai SACYM ya ka ni ka phang na ga benta ji samla ya ka bangin sa yamir jingmut halor kini ki phang rengkat lang berkini ki kentin jingmut ki balasot na ka gospel ka ba ka perthai jungi kadon kam berbor yaki samla ki bante berbor ya ka jingem jinge jungki kam tam bakin don berbor ka SACYM jingkerman balong berbor ki sakhi bayem jong gospel u pop John Paul ba bolong pa bukhut u kerpang u pa bukhut jong ki samla wang to play yaki donut yau Chris batulong ka jing shai jong ka perthai ka badon kam ya ka jing bar ka jing shisha in mag tagadaw nga khot nga weri pi baro ki para samla banang Pynkhreh janai da gijing duai banang Pynkhreh shishu ilade rengkat barkani ka thong commission jong ka sengba ki samla ya ka bangin say mir ya kani ka phang ya ka baw pabu khut poblio bakhasaw wa hangi te ya ka convention ka ban salong ha ka hinyo tarik hadu ka shipau tarik jong Kyllalyngkot arajar ko hinyo kan salong kaya wei ka benta ka bakham kerpang ber ka bakham kongsan pat lesing ila panang ba hakini ka convention ka ban salong kan salong ka bakham pher par de la kiwi ki convention ki bala chulong kiwi pat kisnam ki bala dan lekin sadan ka si ka ba ningkong jong ka new tarik kan sadan ki jupoi jong ki delegates jong ki kun samla jong baro jong ki parish ki bahap hapo ka jalan yang ba Shillong panantah hari kecil poi je ki delegates kisadan ki wei pade ki program paper akini ki si jong ki jingdon jong ki delegates kinsadon kum ki jing keren paper na ki nong keren ki ba kam tibet hana kani kena jalan yang ba Shillong jungi
kidan iki session ata kidan ru ki panel discussion bat ka kham kat pang shishu kidan ru yaki ta ki jingle jingo yaki balang shnam ka bangi khat ki touring programs yakaba nilapya yakini ki delegates ki prakan hun ki bawan hakani ka delegates prakan hun ki samla but ya kini ki pratali ki kan hun ni labu yaki nongda ki balong dikiru khut ki bansa ye shimanta ki kun samla chung but kin salai haki balang shnam baper ki bahab ka parish Mawlasnai bansa pya ki prakan hun berkin takin selai hakaringkat juga jini trelang jongki ramba balang jong gitu ke balang shnam ki bahab ka parish Mawlasnai but ru ni sapenkut pada ye kene ka convention ke ji kendu jong ki samla ba rakhoi hakasi utrai ka balang ke shipho tarik jong Kyllalyngkot araja arpunyo hakaba ki sapenkut deke jingkinya ye ka mas khu haka jing dalang jong ki bishop jungi rekat ke lingdo ki reunion ki pait ki jong play but kituru ki bamla manwan le se ha ka por ki jingsa delegates I khot ni wer pada begini shimbanta akasi ke jung trai bakal no kasi ke bakrau kasi ke bansa jingkan mau ya ki kut samla juga jalan yang ba shalom ki kun samla alor ka thim ada bana to shania Chris lo job ya ka perthai aparing shipun ke jingele kan tama ni ke job ka por ka bamantangi samang idon aparing ke jing shep tieng ke jing sier ke jing ngun ke jing arta tieng ka chabangi pai henry tu tip Syai kadar bau Chris ula job ya ka perthai tingim dei bandam kata ke jing kuslai ngim dei bandam ke jing arta tien ke jing shania barbor pa show play tu kum tangi wer ki samla baro jong ke jalan yang ba bani wan shimanta sha kani ka convention ka ban salom hakashi potri ho na du nyo prakhnai namnar ban khot ban wer baro ki samla henry hakashi pot tarik paring khot na wer baro ki samla ki burna ke jalan yang ba wan chakani convention pensa yomat ya ke jinga ye jong play pensa yomat shibun ki issues ki bangin sakaran ha kani kaski na ka benta ka jing bha jing miat jong ka balang na ka benta ka jing bha jing miat ka emlang salang bar ha baro ki liang kum juru ma ko ban pentep shepi bangin sa doni ka retreat ha ka arpo artarik November ka retreat ka bashi sngi ka ban sa pelong na ka sengba ki kon sama ha kani ka retreat kan sa don na ka mas pokoi ban sa ai hangi dai I archbishop most reverend Victor Lingdo bat kan sa don ki session ka testimony ka ban sa ai mensi mi ki kon samla but they hakating kesir kan sadon ya jing mani sakamen kani ka shi benta kum ban Pynkhreh na ka benta kani ka convention ka ban salom ha tei ho Mawlasnai Parish sachi siang shi mi kani kalat khot ya weri pi ki sama one chakani ka convention one ban pen I bangilong shi ki sama ki badap ka men sim ka bashir hem ban long shi ki nong saki na ka benta ka burong ka bakra jong play